Ka kunun ki samla ke balang Catholic jong ke Shalong ka Jesus Youth haringkat ka jing kersan jong ke St. Anthony's College bat ka Greater Chapel kelale begindo senyang ya ki snong ki badon hari khasi da ki marbam kate ki jingno senyang jong ki Jesus Youth ki gentop ya ke wei na ki snong ka badon ha umroi bat para ka pratrik la lej ban pun poi ki marbam ha ki ying ki sem hanongra ya ka balajet da ki asha ringkat da ki jing rap urang ba snong harus cepat lagi long yang hanongra hari boy sanpau tu lagi yang ladep senyang ya ki barangsa kalong ka maulun rei tapun sngau kita ki nong elam ka jingno senyang jong Jesus Youth kalong hadian bakila yo i leng bagi kubor belami ban kasngi paru ka jing khangdam jong ka sarkar kala pelong hadu ya ki long yang ki beduna ka jing yo baki mla asu pandai belasngi pelha bencong ye namar ka jing pang jong ka klam ya kete jing rap la senyang di ki pai nong chong stong ka jela ki bedon ka mensim ka bekeluj ban nyarap ya kete ka kenhun perkenyai kersan kat bala la ibor ibret Boleh ni na ke Jesus Youth Movement tingkat buat kerja nyerap lem jong ke St. Anthony's College buat Greater Chapel ni ya try kam lang bat ki ban nyerap mo ya ki kini ki long lieng barok ki baduk bat kampam kita ki bar sham quarantine ki bam dan mana-mana hakum kani ka jingja ba menta ba dan kini ka kram bon ki long lieng ki ya ban bala ban try bat umpam teter amar kata ni ko akhir ban sam lang ya ka jingit ne kajing kat bangi yo karat no banyarat esiru nila dep menta asli kisnang kawai karang kisnang hapot ibhoy kawai pada hapot nongra lengba ka bat ka bangi la yo permission na ka DC bat rungkat ro ya jingtep bat ka jingpen so tho ya kirang ba snang ba ka kila nila yo na kirang ba snang ro ya ka permission te ngen sa let ro samolen rai bat hadin nang ta pada ter ngen sa le ki wai pada kisna haduk mentah ngila dap kumba ni thmu ban ai she's pa yeng kawai kisnang but ha ribhoi ni yo sanpho yeng but ha nongra she's pa yeng haduk mentah she's pa sanpho